Kajingelap election jong ka UDP Nongson Circle Hamadan jong ka Maulin Det Sport Club menta ke singi balang ka santrik u rampang araja art fulai kalalong ka basyong shit bha. Ha kajingkren jong uba polister nong seat ubri u kertong wat la ukren tang ka tu ka ni minute ru ki pat ba kilai sha skor bha namar kajingkren kalong ka basyai bat ka bas ngutanan. Utai ukertong ha kete ke jingkren ulapan pau bagi pat ba jong kete kathany kidai ke baim ha ka rep karyang kumta kum ka jingya jong kapor kala don kam ya ki bui rep bathumai bat nakabanta jong ki pat ba nong rep udon ka jing ba kli ka bakraw ba lada un job ha ka banung kong kalong ba un per syangkat bala banyarap ya ki nong rep ngal jupoi ha kani ka snong molong dep kini ki maulai ba maunar ter hadu mauyawa Batnya jugi, bagani ka dong, gani ka than. Kiba jugi, ya ka kamrap. Dailing ba, unong mi kamak. Ubaju syakri kani kam nado menu. Umait uping, uyo i jngai. Ngidon kam, kum uni unong yalam. Ubayo i jngai. Namanta kejonga kejongpi kumba om mene ucarman bapen kenmau lada om day na umai ni tharai ni ladu yatu kamadan keti hangti kabangi nio ukuba day na unong yalam ubarat ba ujongi uyoi ya kelawai kejongi dei na u hadu menta ngidang long kumni ngidang yo ya ukhau ya ukba nangthi kebadan hangthi ha mauna ngasobanong ya pi kinong rap yang ini trelang ngini tei kumno nginle ngayawer ya pi kinong rap bat kunjuru kinong kitkam snong baper yang ini trelang nang ba ngidang la ban penkiu nginwan ra kita kikor kibor kumbalong menta ngi i ka jok jong menta ka de jok jong ki teknologi baper ngi i shatai ki wei giri kumno kile kumno ki penkiu ya karap karyang kumta ngayawer pi yang ini tre ringkat kum juru pati department baper ba penkiu ya kani karap karyang hoi hangni hapo jelak ki jongi badang bon hi kidei kinongrap Meghalaya TMC kan Wanlam Shapi Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment Scheme. Hapo kani ka scheme on pen poi pisa shi hajating kashi banai kata khat hajating kashi snap shaki kinthei haman la kilong yeng kum kala jingkershan bai banai. Hakane ka apnyo trek urempang Shanya kasap jong pi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.